Saya sin lengba kan video kuat ya kan. Aku doa je fi baru aku teng yang Jesus nampak em jong aba jong fi. Ngai scam ba fi ba kai ke jong fi dan ha ka mat ka ba kai ka ba kia. Ha kan video ngan kan fi ha ke badai bat ke subjek jong ke balang. Bat kai ka ba Bible ka dan ka kan hagi bedai bat kini ke benda. Jika subjek ke peningkong kalong yelap dia ke gospel bat peniang ia ke balang. Yelap dia ke gospel bat peniang ia ke balang. Kajing kali ke peningkong kalong. Hatau Jesu udan kajing temu nak ki balang bakin tray kumbalong ke department jong government hage bedai ba ke department jong ke kali haba ke department jong ke kali nane ke department of motor vehicles jong ke government ka IFE ya ka driving license ka tu license befila banyak kali bahadin bakal ai pilala ya ka ban nya ya kali kat sya ka ba phimon. But tang kata ki airu ya ka jingkit klik. Happy but menta you can go or you are on your own. But judan kata ka weekly gathering. Ka jingalum lang jong baro kitu gibadan license. Bakinya lum lang shisin shtayo. Ngam try fi iya kata. Ba na dan kam. Ba on the tip ya karteng jong kita gibadan license. Nani ki drivers. But ya kaban dia care iway ya iway. Ba anam utau driving license pastors ane unong syarai. Uba ka kam ka jong un penting na ba pisan halaka jong kajing songthu ka jong pi. Kumbalong ka motor vehicle safety. Hene ka bas ngosi ba ka bas ngopla ka long gani. Hagaba majority ki ba khambon ki Kristan ki sngauthu bakla ya ka Great Commission ka ba Jesu Ukraine ha ka gospel jo Matthias kalong ka ba atopra katu ka ba ong ki le ban pelong sandran baptist ban hikai ka ba ngi ido do khot ka ba khandru ta ter hin puli hang chu jo ki benta ba khadu jong katu ka lenong. Sama ngi la pelong ia di kejing perkhat. Ba ka kamram jing kalong tang ban you make converts nang ta bat ai ki ka license jong kejing baptist. Bam ta kila ban let bat kila ban im kat bakiman. Bat teng kila ka ban one shek mo kmi and pet ya ka balang hisin license. Kumbalong ki driver haba kilait ye kaban renew license si sin south nem bat kumta ter ba kumta ki dei ban shu ye puli ka bible hayeng so thu ye ka bat ka bakut ka dei bet ka song ha ka man so pha jong ki hi dan sibung ki bungen ong ha ke bedai ban jubab ye ka DMV version nani ka Department of Motor Vehicle version kabarung haki mens haki Kristan kismi bat babon ki balang hakaji sotu bakla jong ki ya ka Great Commission Chris kabeneng kong ki kentat mardor ya ka ai ki ba ki apostle ki le hadin jong ka jingkiu no jong Jesus Christ syakhet ke jong pa kabar ki kentat mardor ya ka commissioned ka bau Chris wong yaki badai ban hikai kebalai ki kentat magdor ya ka commission ka bokra suong bakidai ru ban kongo but hakani ka video ini haga badai baka jinjubab yakini ki jingkeli ban kampensai amtangan ka video ndrai hakiwai pat ki video ki ban sawan nanai syakmat kani ka bangihap ya ka bangin snyutu bakat sa baga gospel galet ya ki balang la penyeng
Hatu ki apostle ki shu primarily pendep ya kata ka Great Commission. Da kata ka jinglap shimet jungki ba ka jing pelong senran tangkat ta. Hoi ke tu ka command ni ka hukum bu Kristus ong ki pelong senran ka kentup ru ka jing tu ya ka message. Maklam ka message kumno la pelong senran. Tamang ka iga ka bangidian pet ka jing kali ka long kumno ba ki apostle kile. Tong inya consider nginya nyo laning inya pet. Ia ka story jong ka jing suffering jong ka gospel ha ka kam ki apostle. But nginya pet bha ikini ki story ba bangil lang puli ba yung tinga job lang iba katsa baga gospel ka suffering kumta ka dandro ka jing suffering jong ka jing peniyang ia ka balang. Bangi iba ka stang na po Jerusalem. But kani ka story ka continue ka move forward ka ya chikmat. Bakat sa baga gospel kalet kumtai ki balang la peniyang iba ki balang la peniyang. Hakal nong ka baar ngin iba o hakal bau Petros udang nyalap. Ya khubor ga jing kalamar baga jing ya baga jing ma bigi pop. Pila puli hak tulong ka baar. Barako fin gini. Bat ni iba gitu ki bala priang ni khubor ka jong kamot ki ba priang ni ka gospel ba bala pen ki la pen baptist ye ki bat hakata ka singi lahe jar ki mensim ba kodor la pen yeso shaki hakata ka ba safoi ni shai bai kata kai ka bangi haban notice bang ni ba kini ki new disciple ki senran ki badang thamai ki bangi ba thamai la pen yeso Syaka balang. But kabalang nga kato kapor, kabaling kong nga di kabalang hapo Jerusalem. Balay punya so, ikini kilay hajar, sa kabalang kabladon lupa hagato kapor. Baling ilay sikal nong kabakatway. Ngiba, kitu kibangit, kibla safriang no, namar jong kajing jong kajing syapen sitombay hapo Jerusalem. Kila pois Antioch, pada bagi pois Antioch, kialap ia ke gospel, ini ke khubur ba jong Jesus Christ, akan ke ba artau, bagam ta shibun ba, kila nget ia utrai, kumunong penim jongki, akan ke ba artway, bagam ta ke balang na po Jerusalem, kalau pa ia Barnabas po Antioch, banyarap bagi ada ibat gaji peniang ni ke balang, kita ki planting projects, bat kum tang ibas senrandang yai sibun ba kita ki new disciple anang ya penyeso nang penyeso syagabalang hakada ka gaba arhusa ba Barnabas usang ka ban recruit ru ya upol bat kumta borosisnem nani katukan ni por kila ye kendu kum gabalang ba kumta kelhikai sibun ba lani kelhikai ya sibun ba ki banget ki bat mai ke long lang balang ba kilai kai ru ya ki kata de bang i record ka ba arpun riu ada ngilai cikal nong ba khat sao ha ba Paul Barnabas kilai chapo kilai visit dan jingo ek Iconium but ka ju ka khubor la yetu yangi ba ba la bi ka gospel shibun ba ki minsing ki ba kodon ki Jew but na ki Greek ru kilange akar ko ka baningkong bagam ta kilai biang kalino chapo Lystra bakilan sang banyai evangelize banyai lap di khubor bah kada ka banyo walam shim la tho hagi bedai bat kati penyang ni ke balang Henry kam dai yang ipat bangin sutu da ko mo ipat ba banong ba okay lap makam penyang balang namar ba gani ka baja exactly da fin puli haga da khot ka ba shakaman iba haga da ko ka ba roi hangtong iba Upol baru Barnabas kile le pai pa chapo Lystra ba chapo Iconium ba chapo Antioch ada ka ba arhuai ba da ke por kila ye thung ki elders ki pastor habaro ki balang tangan ba ka mention ni ka balang ke ka ba shakaman kamot ba kila ya lap klem penyang ke balang kadai ke ju ka jing tmu namara ka ba arhuai kile biang itu ke jaka kila ya appoint ni ki elders habaro jong ki balang haga da khot kabaar huway adu ka kabaar hulai ka bangi puli nak tinjong blay bagam ta ki banget kele lumlang gathered together ha ki balang ki jongki in churches but haka kam ki apostle ng bakat pra
Ngi hang tu bai ka balang apo koren rula pin yeng. Hawa shibun ba ke liyo sngaw ka gospel lu Chris. Kila nget ba kam ta lapin baptist ki. Haka dakot ka ba prang i. Ba kam ta haka dakot ka bakat kandai. Ngi ibu Paul sang ye ka penyalap ke gospel apo Ephesus. Ba shibun ba lapin im ye ki. Nang ta but what lagat ka text ka claim ong explicitly baki pinyang ye ka balang. Henry lada nginlet sa kalong ka ba arfo ngi ihang tu ba kada exactly ka ay ka ba ja kung ba ja gelong ki ba syadin haka ba kila penyang ka balang na marako ka ba khatnyo haka long ka ba arfo Paul ong kumni kiti blek ong kumni Paul ula let po Ephesus bagam ta ula khot nang ta yaki elder John ka balang pi ta ka ba khatnyo let po Ephesus Baula khot di ki elders, ki pastor, ki tong syarai jong ka balang. Kumta ka kam jong ki apostle, ka kut, da ka jingalap ka jing upol, hapo room. And of course, ngitip ka ni gawai ba, kadon ka balang hapo room. Dene, but ngitip ba gawai ni kisiti, la address, iya ka, si ka balang hapo room. Kata lagi ni ka room galong maningkong, kapa nyaw, Kalong ka ba kanriw ba kadakot ka ba san? Kaya ka ba ki apostle kili ngin kili biyang ka jingkili? What did the apostle do? Kaya ka ba kili kung magkali ka jingkili ka buningkong? Ki yalap ya ka gospel bat kumta ki lum ya ki baliw jipanim bat ka balang la penyeng. Kumta ngi sautu ba ka balang churches ki balang kilong kita ki pangpreng jong kata ka great commission ka plan jong ka great commission ka jong ublay ka bujisu ang ha ka gospel jong Matthias kalnong ka ba arpo. Let's see if we come pim ju kampuli ye ka kam ki apostle like ha ka ba kum gani ka rukam. Let's see if le ki tu ki mo ki individual act of heroism and then jong ka jinget ha ka ting ka jong ublay. Teman langin puli ba ye ka kam ki apostle malaga po ngin iba ya ka prominent stage ba ka balang kasyim. But kaya ka ba ka role ka ba ka balang ka kalong. Kat kum ka kitiin ka jang oblay. But ka jingkali ka bangan kali minta kalong. Mana ba pa yaki apostle. Dani yaki missionary. Dani kinong tray. Ka jubab kalong. Kadai ka local church. Ka ba pa. But ngi laban i kan tiga jong oblay na kam ki apostle lang bagat way ka ba arku ar ka ba ongkom ni. Tiga jing benar sa pang jong ki ka lapoi si kiskor jong ka balang ka baha Jerusalem. But kila ya pa yo Barnabas balay hadu Antioch. Mana pa ka balang na po Jerusalem. Kalong ka ba katsan ka dakot ka balay ngan puli shefi. Ka ongkom ni. Ki namar kata bala let on lenti ya ki da kata ka balang ki la ya let leng ba ya ka poini ki bat ka samar ya ke thu i ka jingkal na jeng gentle bat ki le pelong ka jikman bakraw ha ki para bangit baro ki namar kata bala let on lenti ya ki da kata ka balang ba ka jing kata ka di ka jingkali ka kong yo ka de ka balang ba pha ya ki the local church Kajingkili ka ba arpat? Shano kini kibalapa kiwan ra ka report. Again, kiwan ra siya ka local church. Kataga de ka bang ina kalong ka ba katsao, kada ka ba arpunyo, kam ki apostle ka ongkom ni. Arpunyo, anda kilaya poiti, bat kilaya lumlang ya kata ka balang, kilaya tu nadu hadu ya ki ay ki iru ki ba ublay ulale daki, ba kumno ba Ula pli wang ha ka jiga jentel le ka jingkang ka jingi kilik ban rapat ikan report sya ka local church. Kalau nong ka ba kan riu ka ka ba sao do ka ba san ro ka dai kum juhi ngan philosophy kong kom ni. Tiga ba kiding late leng bai kita kisnong kili IT haki ban sumar ye kita ka jingrai ki bala yakut dagi apostle ba kitemen basan ki ba hapo Jerusalem kum ta lapen scam ye kita gi balang ha kata ke jinget bat kilaman bun ha ke jingkenya la kaski ti kat ba kidang let ling bai gisnong kili IT haki ban sumare kata ke jingrai ke balaya kut dagi apostle bat kita mesan kibaha Jerusalem.
nang ta kal nong ka bakhat san de khot ka basau an puli ka ong kom ni sngap onda gila poi ti ha Jerusalem la priang yeki de ka balang sngap bat daki apostle bat daki teman basande ti kele thu nadu hadu yeki ke ru ka blai ulale daki kele report biang Shaka local church ketinggali ke balai manubab rai nani who's making decision again kadai ka local church ngan puli kal nong ka ban riu kada khot ka basan ka tin ju ble ka ongkum ni en riu kada khot ka basan ka ongkum ni ti kata ga jing ong kala pen soba yo tau pai ba baro kum ta kila ye jit yo Stefan Ubriu badap the gejinget badau men simbakut bat yo Philip bat yo Prochorus bat yo Nicanor bat yo Timon bat ya u Parmena bat ya u Nicholas u balakalaniam u bana Antioch ya ki bagla peniang akmat ki apostle bat abagla duai ki labu ila ki haki manu ba make decision again ka local church. Pilaban mention, pilaban notice bang tu ki. So they choose. Yaki. Kum ta ki la jit. Yaki. They maki ka local church ka barai. Yaka this. They one man army. Kan mau ba? Not a one man army. The local church. Are you sent by the local church? Kam tam haki di kisni. Bun ba ki beri ki shulong. Ki shulet keleng-keleng. And then yung do pa ublay, yes, pa ublay. Tang ba ublay ulabu ka balang kadai ka jong but you have to submit to the local church. Kalau ka church kam dai ka jong beri ka jong ulabu khnang ka perthai. Ban pen pau be ka buram jong ban pen ya ka mon ka jong ban le ka mon ka jong imla banyak light na ka local church. Kada ka bakhat san. Gine puli kada ka baar puar. Kababel ka ongkom ni, da ka baar puar. Onda kumta kila ibit yaki apostle baki temen basanlem bat baro ka way ka balang banjit kirang ba na pdeng jongki bat ban pha yaki sa Antioch lem bat upol bat Barnabas yang ni. Ibet iki apostle bat iki teman basan lembat baro kawai ka balang banjir kirang ba na pdeng jongki lem rekat ba kawai baro kawai ka balang. Not a one man show. It's not a one man decision. It is the decision of the local church. Jingkali ka basaw kaipat ka ba ublay ule. Ublay uai yaki pastor siya ka local church. Kita ada ba ublay ule. Hakalong ga bakhat sao da ka ba ar pulai. Babel ka ongkom ni. Ar pulai. Ti anda ulat thung haki kitaman basan. Hala ga balang baro. Bat kile duwailem bat ka jingsha jingit. Kile IT yaki ha utrai ha ubaki la nged. When they had appointed elders in every churches and pray with fasting, they committed them to the Lord in whom they have believed. The Lord provides elder for the local church. Kalong gabaar po, kadakot gabaar po pra. Kag Bible ka ongkom ni. Tul sumar sa pang iladi ba sa pang katakan huon baro ay kabaw mensim bako ulap pelong yepi kinong syarai kabaw mensim bako ulap pelong yepi point to be noted mensim bako ulap pelong yepi okay umday pastor pelong yepi umday ulok trong pi pelong yepi umday kpa trong pi pelong yepi mensim bako ulap pelong yepi kinong syarai ban besar. They will play wajit, but they will provide elders to the local church. They mano. Besar ya ka bang ublay ya ka ba ulatit dakas nam jong u hi. So kumtang iba the whole book baro kaway ka kitab jong kam gi apostle. La
làเป็นสุทิตหากตากระจิงสงทุบ่อมได้ตั้งกี่ individual กี่บายลับบัดยอปลองสันรานเห็นไร evangelizing and discipling ก็ได้หาก context จองกา local churchโอเคก็ evangelizing but ก็ disciplingก็ได้หาก context จองกา local church ก็ apostle กิเลกตากี่บางอย่างกับบัลังกับเป็นกองกิเลกมตาla pai ki daga balang ki ai report si ga balang la plong decision daga balang boro gawai bo Chris u ai bo bleu ai ki provide ki elder ki pastor shaga balang. This is the norm jang ka church kapag Bible kalabu kapag si ka long bang ila kinria na kabakom gini ka norms so ngi ba ka story jong ka jing sapriang jong ka gospel ka de ka story jong ka jing sapriang jong ki local churches. Ta gede ka bangi nagaktiin ka jong u blay. Nang ta shu shu. Tang ba ka barang ka de ka pangpring. Prominent actor on the stage ha ka kam ki apostle. Penban ngi iru ba ka play a very important role ha baro ka jutang ka badmai bang iba khambon hi na kishiti ha ka jutang ka badmai la address sya ki balang ka beneng kong koren iway ar sya ka balang oblay po koren Galatia iway ar sya ka balang po sya ki balang po Galatia Filipi iway sya baro ki riu khot ukris ki bah po Filipi kentup ru iki overseer ba ki deacon nang ta ibaning kong Thessaloni iway siya gabalang nga po Thessaloni gabalang ka ay kublay ba ki ay ngo iway karum kalong ka ba kanriw ngan puli kadakot ka basaw ka Bible ka ongkom ni ngan puli siya ka ibala pinsa siya yala ki jong ki rendang na gamanda ka jing im jonga hakabang ay ngo omtang mga hi henday kita balang gibalang baro ki jong ki gentle ro kajing sngongo kajing aingo kata di ka balang kele rum kan reu ka ongkom ni to ya kublay perlok kata di greetings ka balang ga greet but kaya sngongo kata ga lang bang i kitel ya kublay perlok hi da kajing do bakot ki balang ki jong Chris baro ki ya kublay ya phi greetings but kajing aingo sngongo ngi kata ada ka balang gile ka way ka balang bat ka way pat ka balang nang ta ka banang kong korin kalnong ka ba khanan riu ka da khot ka ba ka kandai ngan pulis fi ka Bible ka ongkom ni snap ba ka ongkom ni ka kandai ki balang ka Asia ki ya kublay ya pi u Aquila bat ka Priscilla ki ka blay fi shibon ha utrai lembat kata ka balang ka bah ka ying jongki ka balang ka bah ying jongki tingi le ka ting ka jong blay ba ki apostle ki hikai bat ki command ba ki Kristan berbor bagi dia ban lum kum ka balang naga benta ki jingkai baro naga benta ka jing khawai utrai naga benta ka ta ka jing aimen sim para panget kita ka deki polong naga benen kongkorin ngalong ka basau ka dekat ka ba khanyau ngap ngan puli shepi ka Bible ka ong kum ni sao khanyau upolong kum ni namar kani ngala pha api yo Timothy ubalong ukun ba it ban bat bayay ni jonga ha utrai uban pen kan mau ye fi sapang kita ki rukom jonga ki bau Chris ke bak kat kumbang ngala hikai kelak keleng haki balang borok ki bai kai keleng haki balang borok ben kong kon long ka way ngan puli de ka khat pra ka ong kom ni khat way khat pra ka de khot ka ong kom ni ngan puli shufi namar ka baning kongken haba piwan ya senglang ha ka balang ngasngau ba don ki jing ya prat apdeng jong pi bat nganget kat du kat ni namar ka baning kongken haba piwan ya senglang tadi ke baki apa ki kwa baki banget ki balanget yu kres ki nya senglang kum ka balang
Nanta ka jingkai ka Lord Supper bat ka mutual encouragement ka ba ka Bible ka kren bat ka hikai shangi ka balai pulai upolong kumni na ba kumta ko para bangit jonga haba pia wan lem ya ka ban bam to daya apara lokhi ko para bangit jonga haba pia wan lem tại đây các bạn nhớ tin cái trong oblay là ta Colossae sao khăn riu ngan chu puli shafi hai cái ni ka ji cái sao khăn riu các bạn con cùng ni ti anda la puli cái shi thi hap reng jong phi to ai ba on puli ye ka hai cái ta ka balang ki laudi kaya ru bat phiru phinyo puli ye ka shi thi na laudi kaya han puli ben tai anda la puli ye ka shi thi hap reng jong phi plural nang tati ay ba on puli ka yakata ha kata ka balang kilaw di kaya ru ba phiru phinyo puli yakata ka shithi na laudi ka ya nang ta Hebrew kal nong ga ba shipau Hebrew kal nong ga ba shipau kada khot ka ba ar pusao hadu kada khot ka ba ar pusan ngan puli shipi ha kani ka jikai arpusau bat arpusan bat tungin ya perkhat ba ban pin ya pin khi parlok ya ka jing it bat ya ka jing ba klem da ino ya ka jing senglang jongi hi kom balong ke kom ki weis ngap hendai da ya kentu parlogi bat kata khamtam kat ba phiu i ya kata kasni kanang jan ini ke jika gelong ki barong kampalat namar ba ki khobor YouTube Kim day ka local church. Bun ba ki ba mlet chu se ka jing seng ba ki ba deny ka jing important jong ka local church. Ki ong ba na mar ba ki osnyawi ki khubor ba skut na po YouTube kan mau ba. Kani ka video ka ba apply ru ka day ha po ka ba supply po YouTube tang ba kam day ka local church. Clear. Come day ka local church. YouTube message is not the local church. YouTube is not the local church. Kabangan sakran chafi ka ka local church. Ka ka jingmot jong ka but balay ka long ka badan kam na ka banta ki banget. But ka bangil I kendiat man tagas ngi ka bade bagi apostle. Kada bandai ru na ka banta jong I. Ala fi site la ni fi disobey kan fi disobey you Chris. Ubolong ukli jong ka balang bat ubayap ru naga balang ka bangin sepek shu naga ketingga jong ublay. Are you gathering as a local church? Oh, pisong haklau marway chus ngap YouTube balala ka jeseng kala pendep. You know, you are not doing it as God's will. Phim sim le ka kom ka mon ka jong ublay phim sim ka nguru ka ketingga jong ublay. Ka bu jing ma pan ban ya ka man sim ka jong pi. Begitu ru ki ba shule jalap keleng-keleng. Bong ba pao blay pia man song thu ba blay upa ye pi u khot ye pi under the local church have to be recognized by the local church baga sakran chafi na gospel Matthias ka local church ba ka authority ka jongka wat nom penya khlat le ka local church now Chris namar kat babang idang ngau sirhem kata kadang lain na keting ka jom langim pendam ha ka ketien jong Kata kalong ka badengkam hadu kata-kata. Nangta. Day kibalang kibapa ki missionaries. Nihaban kan mau gini. Bat ya kamban penyeng ya kibalang. Ar korin kalong ka pra kadekot ka ba ar pau lai ka Bible kong kum ni. Ar pau lai lada don bakeli syapang utaitas. Ulong upara baya bentalem jonga bat ulok baya trailam chapang jongpi lane chapang ki para jongi kilong kinong kektien ki balang bat kaburom ya ukre kinong kektien ki balang so to nong kektien ki balang malapa ki daga balang. As for our brothers, they are the messengers of the churches. Nanta Filipi kalong ka basaw kadekot ka bakatsan ka Bible kay thu kumningan pulis yupi Filipi sao kadakot ka bakatsan nang ta ka Bible ka ong kumni te pi hero pitip konong Filipi baha ka basdang ka gospel men bangala late no na Makedonia
ba omdon ka balang ka baladon ka jingeslok bat nga siapang ka ba ai bat ka ba priang henry tang mapi he when I left Macedonia no church share with me in the matter of giving and receiving except you alone. Nanta ka balay ka gospel ka city jong Yohanes ka balay langan pulis Shefie gani ka por nang ta kadakot ka ba Henry bat kadakot ka ba pra ngan puli dan tangkawi ka lanong hang ni kaonggom ni kibala plaba bahasa pangkata ka jing I jong me hakmat ka balang singap bat memle bah haba melek on lenti yeki hakurukom ka badai biang yau blay li on lenti yeki hakurukom ka badai biang yau blay namar na ka benda ka kerteng kila mi lek mi no kim dap diang I eru em na ki gentil namar kata ka day yang I ban priang sobai ke bakat kita ke bangin yok long ki ba ya trilem bat kata ka jing shisang iba ke local church ka di ka pa ke missionary ba ka jintrai ban penyeng yeki wei pat ki ba lang Wat nom le start da fidon ka jing hem kanu kanu pihak ban dasha ban submit hak authority jong ka local church nama ka authority jong local church ka yeng na ka authority jong Chris but haban pa yangi da local church ba ka ta ga dei ka jikai jong ka balang wat nom le start marway nama ka light na ka tin ka jong le wat da visnyo ba ka dei ka jing khot ka jong u blay Pilaban domenga tabagani ka dei ka bagabawal ka hikay bat ni dei ka ba ngin bod. Bagi ibaw Paul, upan pauru ya kata ka jing I ka jing care ka jing uwi pat ki Kristan. Uang na kabaar ko rin lang kabakatway ka kabaar prawang as for my care for all the churches. Nakabaday bat ka jing I na ka jing sumar ka jing ay ki baro ki uwi pat ki balang. Lasingan puli na kabental sa fi ar ko rin. Kalnong kabakatway nga sot na bahaya gani ar ko rin. Kalnong Katway kada ka ba aru pra ka bagal ka ongkom ni katway aru pra ka ongkom ni nalo kita gi ru ki banaba don ru ka ba ban yenga hala kasngi kajing sumar ye ki balang baro ken kajing sumar ya baro ki balang ken way na ki Brujung Blay Ukraine ni ki kintin haba observe ba ya ka kom trei jong ki apostle kamtam ka jong apostle Paul Wong ba kajing terang ni ka ambition kajing temu kajong Paul banyalap ye ka gospel sya ka jaka ye ka ba empat simtip yo try knang ba ontei ya ka weipat kanong rim lani yes bantay biang ye kanong rim kamu kajing Chris ka kamat bantay ye kanong rim ka balatay sikipat ki balang kadai evident ka saki jong kata ka jinglek yalap kapalong primary ka baningkong bat kadai ru ka phang preng ka badon kam ha ka jinglek missionary le commission jong ka jinglek missionary ka jong Paul hendai kata pa kam dai tang ka way na ki benta ha ka jinglek mission ka jong Paul uni bro jong le ong ba ka kam ka bau Paul utrei dan ka ka bau Paul ule onam la ban pendap bat sim sange no siteng lemda ula de ban instruct ban hikai ban batai yaki Kristan bat hadu banda yaki onda kilarang ba bat bakin saskem kum ka congregation kum ka balang kata kadi ka uni bro jubli ong nga satu bang apli Bible nga iba ka jinglet missionary lani ka jing ka jinglet evangelism ka jong Paul ba jing give apostle ka primary ka baningkong bakalong ka integral part jang kata ka missionary commission ki apostle baro ba Paul tama kam day tang kata ka element mo tang ka jinglap ka gospel pen bang iba ki songhang tu ki pendep ka kam ba kinami ang to ta na lain stroke ki Kristan banda pensan parang ba ka jinget banda pen mi nong alam hada banda penlong ki bakin settle kom ka congregation kom ka balang Kam day kum ka jing let mission ki sngi let chispa thli ki jaka le ala bananam ka leng ka berthai ngala le kata ka por men shua habang apet nangakti nga jong blay la bakla hadu kata-kata chispa jaka ngalet
kawai ru khlem la ban penyeng. Ba ali a report mo suka balang badong lale yalap keleng-keleng ke jaka. Lale kumta sibon ki mesing ru ngai yu try. Hang no pi pensan perang bapat. Hang no pi instruct ki. Hato pi pensarang ba ka jing ato kila settle kum kalau church. Ni ka dai tang ka jing le yalap ba kum tawan no ngidang pandap tang siteng. Kat ba ka babun kadang sa bat kampak long complete akajing late mission kajong ni. So kajing kay kalong nakam na yabaro kalong ba harang late mission yalap gospel ni day hadu banda pinyeng ya kal local church. Bagata ka ka will kajong oblay. Kata di ka man jong oblay. Abar kita ru kiba sakama sa rumba saneng. Pimla balong on church. Ada video banget balayo ka jipenem daga gospel ga basisha. Pihak ban ban associate bat ka local church baka body jong ki bala hot daga kerteng ka jong utrai. Pimla balong marway sa khlaw. Manong ngam don kam ye ka local church. Ngabiang na YouTube kun da kam day kat kom ka tien ka jong le. Kadai ka jing pam sung thu jong fi, kadai ka jing pam puli jong fi, ya ka tien ka jong le. Ka jing so biang so bet ro hala de ka way na kini ki jing Kam tam le ni kan du ki ki riu bun nia. Ki bam tre man sngap na ka tien ka jong le ki ba pen kesan bla bla bla. Ha ka jing so thu jing mot jong ki ki. Hakala ka jeng sotu ka jeng sotu jeng kalong ka badang kam tambah ka jeng sotu jeng ka dai banyak ka kom ka ting sampai lang takanya lambak la iyangi so kay katas ka badang kam tam ya missionary la ne kam jong ka jeng missionary ka dai ka jeng la gospel hading kata ka dai ka jeng lum ki bangai bad settle kom ka congregation dan sibon kinuk sa klase ki bangila ban penengkam Henry ka jing tmu pat ha ka jutang ka batmai ka jing tmu ka bang i ka kum ka bible ha ka jutang ka batmai ba ka jing im jong kristan ka jing im ha po jong ka balang. The Christian life is the church life. Ba kum ta ka jing plong san ran ding iru shau chris ka ja lingba ki balang dia po je ka balang la plong san ran ding phimla balong san ran marway Hikai hi san hi no. Kanamla banja dalilay ru Kumta kamot kumno kani. Habang akran ni kani kubor sepi. Baka mandate jong ka jinglet missionary. Onamla ban pendep. Tak anda ki bangai ki batamai kila settle kelas kem ha ka local congregation in a local congregation ta kelas kem kum kapalang kadang palang complete lemda kim pat kem kum kapalang ni bro jong blai open kan ma biang sengi ruang ba upol dai tang ba u yalap ye ka gospel hapo ka jing pha jong blai Bat kabang i bala pha ra u do ka balang bala i ba hapo jong oblay bat ra pa ka jing recognize ka balang ni ka jing let ka jong u ni ba sibun ba ki briu kan te ba chan rang ka yo ka jing panim hendang i ru ba u la pen yeng la pen scam ka balang ka balong ka way na kita ki elements ki benta ki banang kam ha ka ta ka kam jong ka jing let missionary ka jong u ban long ki banget jong kres kabamut bang indon kata ka incorporation ka jipanyes no ka jingit batu bagam ta ka jinglong de khot hapo jong kamet kres kalong kabadang kam palat ado kata-kata kalong gebala sai kedar ba kata ka jing pen san pen rangba Tanda ki banget ki settle la ka local church. Kadai kabala syaikedar kat kom ka jinglet missionary jeng ki apostle upol bat kat kom ka jimin pau jong ka tien ka jong blai. Pak kadai ka integral part ka phang preng ka dur ka barang kampalan ya ka jinglet missionary bat ka jing tray jong a bat jong pi. Kala ki Kristan wat ki nongalam balang. Ba Kidai ya kaban sungtu ya gani.
Bakim day ban treat ya ka local church kum ka office jong ka department jong ka motor vehicle. Phim day ban puli ya ka great commission ka bo Jisu pha ha ka gospel Matthew lang bo pra. Banong ba ai ya ki ka license ba kum ta ai ki le ka bakimon. Ta kam day ka baki apostle ki le ba kam day ka baki apostle i ka day ba ka jing tray ka jong ki. They preach the gospel ke lap di ka gospel bagam ta lap penyang ru ya ki balang. Bagam ta ka de ka baka early church ka balang ka baning kong kale ka dai ru ka bang ngingi ha ban le ha ki ne ki sni. Praise we ya ka balang. But haba ula ki no sya ka khat ukpa sya beneng. Ula pha ayu mun sim ba khu jong ublai. Ubala ay ke jing ay jong u sa kapalang ha ka bantay ya kapalang ublay ko pa ublay ko ublay min sima ko jom lay kilong committed ba sa kapalang ublay ko pa ublay ko ublay min sima ko jom lay kilong committed ru sa ka jing penyeng ya kapalang at fiday si sa ubala mat yu Chris baga gospel ka bo si sa ka ni ka day ka benta ka berang kampa ka jing im jong pi Balang udekat na kamet ka ba im mo Chris but ban late lu ban penyeng pat ka way kamet ka ba im ka jong u Jesus Christ. Tagalong ka barang kampalan hadu kata-kata. Ublay gur khoy film baga ni ka video ka ba kong ba on sanang crunchy show ka ba ka benta anda ni yan hakiwi pat ki video. Akan